Kublai pelok pejor kumnu pilong Baroh nga kermen bepinya kot Baroh pelok pejor nga don ke Jingkyrpad pi Baroh Sngewbha pe ya kana ke video hadu ke bekut memar mentangan itu ipi kana ke video ke kentin ki bak kong santam Sngewbha pe kana ke video bekut parlok pejor bun ki briu ki bekren benyanga ki ba kenthok yenga tangba ngam siau ye kine Baroh ngaya sya ba kine perlok namar ngatip ba ki briu jong ka jai penriu khasi jongi ki sneu thu khamduna namar kata ngalong ubak loi ban sya ya kine ki jingsha kentho ki jingsha kren beng wat lapi batai kanu ru yeki kaduna Baroh ki long ki bat pit ha ka ba jingya kren beng bat ka jingya kentho ya uwe parlok shwa ban kren beng ya ubriu pide man perkhat hispasen ba phiru phidon ukun shinrang ka khun kanthei uhen men para haying hasem jongphi kumta tongin e no ya kane showei bat ngin lei be shaka jumut jong ka video paralok ngalayo ka jing sha kan thok ka jing sha kren be na ka to ka video ka ba ar ne lais ngi man shwa ngalai thu ba ka whatsapp kampat ya ha kata ka phone ka ba shisha parlok kalong kumne ke ka ba ngai thu ha kata ka video tang 10% ne r% ki briu ki sneu thu ke pat omdon bas sneu thu kumta ki la sedang ban kren be yanga ha ka comment box ka long kumne parlok haba ki parajat benriu jong phi ki persyang ban pensneu thu ye phi ka perthe menta ka perthe digital ka yai kumno menta ka sngi te phi pat phi sedang ban kren bein phi kan tho yaki te nang no phin yo ya kata ka jingmut jong kane ka perthe ka menta kat bangi persyang ban pensneu thu ye phi ki perlok puljor ngi khen ye phi kum ki para jongi tamba phi sedang ban kan tho ingi kum tu ten shunu ru phim poi phang perlok pio I dalade hi kumnu kane perthe ka ya menta ngalai thu ye phi Baroh ha ka video ba ki phone ki bala palat speus nem kin shem jing e ban pan ya ka whatsapp ngalai thu ye phi Baroh kanu ka phone ka ba wan bat ka android kitkat shwa usnem arjar khatlai kanam tre kamshu hoi ngange ya kane ki android phone Baroh ki de ki android phone tangba ki android phone ki bala don shwa usnem arjar khatlai bat ki badon ya ka kitkat version kinam tre kamshu ngan ong biang ya phi ba ka whatsapp kan jai ha Baroh ki phone ki android phone hanre ki phone ki badon ya ka kitkat version kitkat kitkat version shwa usnem arjar khatlai kamut ki phone ki bala nadu usnem arjar khatlai kinam yaj bat kin sya penthut kat ba kidang yaj ha whatsapp kumta tongan itu ipi ka dao yu ba whatsapp unom ya isu hakine ki phone ki bala don android kitkat version nadu usnem arjar khatlai ka android kitkat kam de ka bala khang hakaliang ka jing start hanre kalong ka ba omla ban pendon kam hakitiar ba menta namar ba ka google kam kershan shu yaka ka ba mut ba ka duna ka jingpan kala ba kongsan hakaliang ka jing sngain bat ka jinya de bat ki apps ki ba kham thamai kaba penlong ya ka banlong kaba e bha bat kaba omla ban pendon kam namar ka jing start ka balarim bat ka jingbam don jingkershan ya ki jing don kam bamta kane ka dau ba kibun ki apps bat ki jing shikri ki sange no ya ka jingkershan ya ki tiar ki ba tre kam ha ka android kitkat ke ka bangalai thu ha ka video tang 10% ki briu ki sneu thu ya ka ke we pat ki briu omdon bas sneu thu ya ka kitu ki bam sneu thu de na kata ka dau ba ki kren kan tho yanga kren be yanga hadu kata ha po ka comment box kumba ki la sim contract ya ka kam bala dangam kan tho ya u ngan du nong no parlok phitip shai bha ya kane ba kane ka de ka parthe digital nga persyang man pensyai ya phi bat phi kren be yanga phi kan tho yanga po ka comment box uble pe lut ya ki aka Baroh manu ba kren be bat manu ba I jing ti ba I knowledge hakata ka video ngalai thu bala don mano ba promote ja ki gambling apps la aban delete ya ka channel jong ki ngam sim lai thu ba yan delete ya ka channel jong Baroh tang 10% ki briu ki sneu thu yak e kata ka gambling apps bat ki we pat omdon ba sneu thu ki gambling apps bat ki gambling website ki wanra ya ka jingma ka ba khrao yo ki briu namar ba we u hab ban thepisa ban yale kai haki bat bon ki briu ki mat ya ka jing du nong namar kane ka sorkar ka lakhang persya sendon yaka nga persyang ban pensyai ya kane happy Baroh bat phi lale ayu da ka ba phi le sa comment box bat kren ben kren kan tho yanga kumbanga kne ya ka jingdon jing em jong phi
lele perlok pi kren ben pi kren kentho yanga ngas nyau komen namar klima pi ngam don hang ne klim ke Jingkyrpad jong pi ngam don hang ne wala da pi kren ben ru yanga pi kren kentho ru yanga ngas nyau bala I yanga shibun ngati be kane pasi singan pose ke thong nagane ke Jingkyrpad jong ki we kuli shibun